Ka Khasi Students Union West Jaintia Hills District mynta ka sngi ka 6 tarik u Ïaïong 2022 ka la pdiang burom ïa ka samla Inesha Dahun Dkhar, kawei na ki thei ïalehkai ha ka lympung Kickboxing Championship jong ka Hades K Pro 3.0, da kaba ïoh khur ïa ka takma rnong ha katei ka rynsan kaba dang shu dep pynlong ha ka nongbah Goa ha ka 1 tarik bad 2 tarik u Ïaïong 2022. Lah ruh ban pynkynmaw ba ka samla Inesha Dahun Dkhar ka la ïoh khur ïa ka takma ksiar ha ka National Level in Kickboxing kaba la long ha Punjab bad sa kawei ka takma ksiar ka National Level in Muay Thai kaba la long ha Guwahati. Ka la ïoh ruh ban khur ïa artylli ki takma rupa ha ka National Level Kickboxing ha Guwahati bad ha Goa. Kumjuh ruh ka la ïoh ïa ka takma rnong ha ka National Level ha ka Muay Thai ha Lampak, Manipur bad kane ka National Level in Hades K Pro K 3.0 Kickboxing Pro kaba long dang shen ha Goa. Baroh ki takma kiba ka samla Inesha Dahun Dkhar ka la ïoh khur ki don haduh hynriew tylli, artylli ki gold medal, artylli ki silver medal bad artylli ki bronze. Ai ïa ki para samla jong ngi ba ngi tip ngi don la ka jong ka jong ka sap bad ngi dei ban pyndonkam hok ïa kata. Da dei ba tip ha kano kano ka field ba ngi don, kan don beit hi ki jingeh, ki jingjynjar ba ngi kynduh. Da dei ba ngi skhem ïa kata bad ngi trei shitom, bad minot bad ngi poi sha kata ka thong. Kumjuh ruh kawei nga kwah ban share lem bad phi ïa kaei ka jingsneng ba i mei i jong ngi por i dang don, shait ai beit ïa nga, ong ba ngi dei ban don kata ka mynsiem jingsngewrit, jingkohnguh bad ka jingminot khop. Tang kata hi. Ngi la kai sport hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki mad bad ki kynduh ki shibun ki jingeh kumba ong mynne, ha kaba ïadei bad ka kam pisa, kane kata ka bhah ka jong ki ban ïoh na ka sorkar. Kaei ba kwah ban ong hangne ba ka sorkar ka dei ban phai khmat lada ka kwah ba ka kam sport kan kiew hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ka dei ban leh ei ei na ka bynta ki samla kiba ïaid ïa ka lynti jong ka jingshisha bad kiba ïaid ïa ka lynti ba ki da thrang da angnud naduh ka mynsiem jong ki. Hateng hateng wat kata ka bai bam dang sahkut. Hato ngi khmih lynti ba ki samla kiba don ïa ka jingthmu ka jingangnud ban wan ïakhun shakhmat, ban wan ïashim bynta ki rynsan bapher bapher, ki mut ki lah ban wan ïashim bynta. Ki training center kiba biang ngi hap donkam. Shibun ki jingdonkam kiei kiei kiba kum ki nongkai lehkai sport ki donkam na ka por sha ka por. Te wat la katta to, da ka jingsngew sarong sa shisien ïa i samla iba la wan shakhmat ha kaban pyndep ïa kaei ba ïa angnud bad ka jingsarong ruh ïa ka kur, ïa kiba ha ïing ha sem, ïa ki kmie ki kpa bad khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kaba don shibun eh ka jingduna.